hadu mentamane habangi patch ki line kam rap hakane kasla partai ke jangi lai thu ba unjor ba rem do tam hakaba ki breo hakan lang sodang cek partai ki thong lang ba une ukhau royal gor biryani ude ukhau ba rem do tam hakane kasla partai ke jangi hakaba arpho hajar tingka sipliang rem ta kasi ke bade tarik ubna april usnam arjar arphuwe newe UIS officer ubana pokate ke jela Bihar ubakerteng usupriya sahu ula share kan dor hakaba ula shandor ringkat bagi ki jingthong ki balatip kerteng kum ki hap shoot ka bade kitin parang henry yaktin kasing am sim latip yakini jingthong ki khat kumno bagi dana penjal pi batip sa komen apo ajakan ka video laang ba une UIS officer ula share kan ka dor jong u harin kat kini ki jingthong hapo ka twitter account ka jong u ba ulai thu ba ka dor kini ki jingthong ka lang kumba silak tingka sikilo baru lai turu bayu teu jingthong la shandor hapo katika sinong karamdi ka ba hapo katika jela Bihar hakaba uwe ubri ubala live pras nam karta ubakarta ngu amres sing ula res lane ula kendo yala de hakaba ula invest lane ula thiet adu kumba arlak san pawajar tingka ya kita ki sembai kita ki jingthong nakateka Indian Vegetation Research Institute kabadan hapo katika nong ba Varanasi long ba uneu amres sing ula thiet kita ki jingthong ba ula thong hapo ka lom chung ka ba he adu kumba san katha lane lahajan respa square foot balai thuru balawara sambai ningkong ya kum gini ki jingthong na sabari badam simla yo na pokari indi ka jangi balang ba ka dor jengin ki jingthong hapo katika ri Belgium ban Netherland kalang hadu kumba si hajar euro tingka lane prapusan hajar tingka si kilo bat ka eka daw pat ka bapelang yo uneu jingthong ubakartang uhap shoot ba un rem ba hadu ka tata watang kilo ka daw ka long ba na uneu jingthong ki breo hakalang sodang jaka perthai ki laban snai ki biar ki ba rem dor ba bat ki biar ki ba taimet ba yang ki breo balai thuru ba amtang ka biar henrai ya ki dawai ru chai pechai laban snanu uneu jingthong bat kumjuru ya ka jingbam chung ki breo ru laban snanu uneu jingthong balai thu ba na uteu sun teu chung uneu jingthong lasna khamtam ya ka biar bat res lane ki ba light no teu sun teu pat lasna ki jingbam bai ki dawai ki ba pher bat ki ba rem dor ba henry balai pan ngong ba uneu jingthong ban thong ulong res phalane pha ban rai kot namar ba uneu jingthong udei ubarem ba ban thit sambai wat kum juru ba ladan thong uneu jingthong ka sempor hadu kum ba laisnam hadu ba uneu jingthong unda he na sanane undaman ba bat kini barang batai kat kum ga jing yo alum jing tep jonga na poka internet ba yo dana pedang jopi ba kwa ban thong yu neu ja jing thong sa chule kili shala ki jong ki blog yo ula dan dane ula poch ne ka jalla ka ri khasi jongi bat kali hak ba kumno an thong lane kumno on le barak ayam ayu yo kumno pirus pa ai na uneu jing thong